Singkatnya namas, marlais paksa, marlais paksa. Ngiyalu, ngiyatmen hausrai, banaya kanulakadem haruan. You play Troy and Rod, unong bu, unong tau, ubait basumayangi. You play Troy and Rod, unong bu, unong tau, ubait basumayangi. Hakakatangok pa padukon pada mensem bakot. Amen. Kajung e jong try jung yu Jesus Christ bad kajung e jong oblay lembat kajung salog jong mensem bakot kindan rengkat bad pi baro. Haganeka sngu try laya kebasan kohen men kopara sachisin ngiwan pan IT lade ha ujisu. Kat bengis dang ya kane katayo ke batmai ngitip syai bang ngidan kam ya ka jingi jungjung blai ngidan kam ya ka jingi snai ka jung blai ngidan kam ya ka bor ka jung blai namar ngilong tang ki breu ki baduna dalade ngimla banlai e ha ka jung em ka jungi den mata ka daw ngipen kan mau ilade bang ngilong ki breu ki batlot bang ngilong ki breu ki baduna tekum cha ngidan kam ban IT lade ha ublay habangi IT lade ha gajung don gajung blay ha gajung em gajungi klampep ngin sayo ka bor ban em gajung em ka babha ban em ban shakri yo kumba mata gasngi ha gijing pole barakhoj utrai ukhot angi ban yamat ya kata ka bor jong gajung pen koj jing pen khia gajung u namar ha gajung em gajungi bamal la kasngi ngiyamat gijing e gijing jenjar ngiyamat gijing pang gijing sitam der mata kadaw hapadeng kine gijing pang gijing sitam hapadeng gijing e gijing jenjar gijing sosat kasipa kalanot jong gijing em gijingi ngidan kam yaw blay ngidan kam baun kta yangi un pen ko yangi un pen khia yangi dei tang namar dei tang bu wala ban pen ko yangi te komta ko hanmen ko para ha kane ka step token ngin ra yala ki jong gijing e gijing jenjar ngin bu yala ki jong gijing e gijungi khmad oblay baun khta yingi baun a yingi kata gijing koj gijing khia gijing lai loj ke bapura ha kan klemat kum kadak gijing pediang jungi yala de bangi long kenong pop bangi lale prasha yak hukum gijungu to kan ngin phai shu ngin duwai ban ngin pan map nag banta kine gijing duna gijungi nak banta ki pop ki sang ki bangla le ha kine kisngi ki baladab ngin pediang bangilong kinong pop bat ngin pan kata kajing isnei kajing map kajing u lengba kajing duwai kajungi nga phla how blay badan bor baro padia phi ko hanmen ko para bangla le pop sibun e da kajing perkhat da ki tin da ki kam da kajing leklet da gijung le palat jonga da gijung le palat jonga da gijung le palat bakraw e jonga namar kata akarpad ya kamaria bukhoj kabaisa gathei soti ya kengel bat kirukoj badia phi ko hanmen ko para banduwai nak banta jonga how try ublay jongi ublay badan bor baro unis na yangi madalama piki pop jongi unyalam yangi sha kajung em bom jukut amen. Isnayangi Triken rat ko play Isnayangi Kristo ma ko Kristo rab ko nong penim joingi penim yangi Triken rat ko play Isnayangi
try can rat ko blay isnayangi Kristo ma ko Kristo rap konong penem changi penem yangi Bada kendau ching suk Haki ben riu baro Badon kamon baba Iya ya roya mi Nina makin maning Niyai pendon burom Magis ngenguyame Bangis ngenguyame Ku try ko blazim peneng Ku padan borbarong Ku kun marwe yuk pam Ku try yu Jesu Christ Ku kun lang rodu blay Bakit kipo percay Top liang ka ching kerpat Tos ngeu sanay yangi Tos ngeu sanay yangi Detang mame bakut Detang mame utray Uwe bakletam Mame ko Jesu Christ Mami baya long play Hajing ya long kaway Makut Akaburam mukpa Buram mukpa Amen To ngenya duai Hakanai kamas kebukut Yeduai kerpang na kebenta I Banri akor lengkoi Na kebenta kejingkoi kejingkia Kamtam Bain light na ban light na kejing pos new Kansha kejung I Kumjurung yeduai na kebenta I ba provincial lengkoi Na kebenta kejung erngeu Jong kejung em kejung I Ai ba Kini kikun kejungi, kini yo kata kejung kejung snai, kini yo kata kejung kerku jong oblay. Ngikerpat ko try tori to sumar ya kaying kasem jong me da kejung bom ju kala. Bada kebasan ya teli tang ha kejung kermen ya kejung ayai beneng. And I jakari ya ka barabor hapo kejung ya da jong me. Dau try jong Yesus Kristus kun jong me. Bimbat basan sya rengkat bad me ha kejung yalong kawai jong omen sim bakut ublay junom la junom amen. Kajing pule na kita bujom ha kito sngi hato ubreu imkum unong tray khalasi hakane kaperthei hato kisngi jong u kim long tangkum ki jong unong belasngi kum umrau bang not ya kajaka retingen pad kum unong bela ubkhmi lenti ya kabainong kum taro lamang yanga ki benai ki basuda bala ai benta ki met ki batang ka jingkorden habang athia nga ong lanongan sakhi henrei kamet kam kutsyo nga saklem yothia haban dashai Kisngi jonga ki kamstet banya ki tang thari jong unong thanjan bat ki kut khlem jing kermen tokan mau able ba ka jing im jonga ka longkum ka janhau ka khmat jonga kan om yo I jing kemen sho ka tin jong trai Isnam yo blay Kasam cispa sapunyo nakan bar kaspa derepunyo Nakan bar kaspa derepunyo Ken harisa nakasulbakmen Raya royutan
raya roya ublay, utray kara, utled bianca Jerusalem lalati, ken horisa dasur kabagmen, raya royu try, yakila sakma, ulum ulang ubenkot, Bapa Jomlun, usop yang yajing mong dakat di penkiam, ken horisa dasur kabat men, ruaya royu try, yagur rasun men, ujar keteng lut baro, utray kenrat, long background yajing stad manuhan latel, kenoi lisan dasur kabat men, raya royu try. Kajing pula nak citi beningkong jong Paulus apostol segi Kristan hakorin. Namar lada ngayala pia ka gospel kamlong hanga kajing sengau sarong. Namar ngamban se menkordit yang lada ngam yala pia ka gospel lada ngale yakane dakamon sengubha ngalayo la kabainong lada klemmon sengubha lapen khamti kumju hanga kum kakamram tek e kabainong jonga kalong kane ba haba yalap ngashu ai ya ka gospel klem dawa ya ki hok ba ka gospel ka ai hanga watla ngamdon ting jingte batno bat lapenlong syakri yalade habaro bandup yok kring bun kat bala bat kibatelot ngalale kum ubatelot kenang bandup yo ya kibatelot ngalapen yade yalade nadong syadong bat kibriu baro kenang banyo penim la kumno kato katnengut naki dasisya ngalale kat kaba ngale na kabenta ka gospel da kaba kermen banyo bentalem ha kijingkerku jongka kakten utrai Nis ngamu yang blay. Hallelujah ya utrai. Hallelujah ya utrai. Hallelujah. Hallelujah ya utrai. Yang tinjume, kalau kesyarat ya kita juna, waktu isyai akan dijuna. Hallelujah ya utrai. Hallelujah ya utrai. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah ya utrai. Utrai don rengkat bat pi. Kajing pula na gospel bakut kat kum u Markus. Kaburam hame ko try.
Ujisu lapan kot yabon kibapang. Kilami na kisinokok bat kilalek biang Shaying u Simon bat u Andreas u Jacob bat u Yohanes kilabud yaki. Kasengken kurem u Simon kalatiapang kisho bat kilayatu hau Jisu tangmar supoi. Ulalek syaka bat ula penyeng yaka da kebabat ya ka na kekti ka kisho kala penlaj yaka bat shisendan kala sedang bat penkre jenbam yaki enda permit tang sudap kasngi kibreu kalawan ra hau Jisu ya kibapang bat kibasyong sut baro kitrasnong kelaya lum hakmat kata kaying Ujisu lapan kot bun ba kibapang harukam badula be bun kiksut umsyam lasya ba kiksut kin kerana ei namar kilatip udai uai ka gospel try ka jingiro yame ku Chris Kohen men kopara ha utrai Jesus Christ haba ngipusan ya barolai teli kijing pule keba ngilada pule mentan kijing pule ki khot ki wearing IP ban pusan kumno u Jisu u dei u nong penkhia u Jisu udan kabor ban penkot udan kabor ban be kiksut udan kabor ban wengno ya gijing gijing jenjar jong kajing jong ye kibreu namar utrai ulawan syakana kepertei tang na kabenta kanehi ban panlaj yang ki kun menreu na gijing temrau jong kapop na gijing sya temrau jongi na gijing sneu gijing gijing jenjar jong kane kepertei Henry walada kataru ngitip bau Jisu wan sya kena kepertei ban weng no ya kita kijing sate merau junga bat jung pi ngi don kam ban le re na kebenta kene ban yo ya kene ka bor jong blei ha ka jing ka junga ka jung pi bangin yo ban yo la ban sya weng no kita kijing kijing jar ne ka pop ka sang ka bangidon ne ka jing sate merau ka jing sneu jong kana kepertei ni don kam ban le ka air ka ai kumbang yos ngeu na ka jing pole ka banangkong ujob wala daulong ubreu baru blei ubreu uba kongu sneng yo blei ubreu ba IT ala de telit telan hau blei wala dah hakane ka jing loi jong ka jing jung ujob uyomat ya ka jing jing jenjar ha ka jing ka jung udulut ya barok ka ke baudan ha ga jing jung Henry kane baro ublei u ailat ya kine ke jing jenjar bangkta ha ga jing jung klampe ba ga jing ga jung piru yole sengi labanong manga kat kane ke jing rublei junga manga kat kane ke jing le borom junga yo blei kat kane ke jing pendep hok junga ya la ka jong kamram kum kristan kum ke kristan Malaysia ngayo mat kine ke jing jenjar Malaysia oblei usha ya nga ba ngan long kum ni yo le si ha ka klimat ha ka jing ga jung pi ni don kum kane ke jing kele yo le si ni bu kane ke jing kele ha khmat oblei ba yo le si ha bang yo mat kum kine ke jing jenjar ha jaka bangan nang IT la de hoblei ha ka jaka bangan nang pas kham kana ka jinget ka junga hoblei kana ka jing duai ka junga hoblei yole se ngadu mensim no yole se ha jaka bangan le chakma jungu ngapet panban nau kana gede ka basisha ha ka jing jungi kibreu khamta me ha kana ka than ka jungi ni yo I kat bang ngidang dang khlain kat bang ngidang dan ngidang yach khmat ngi yomat kita kejing IA jung blei ngi yomat kita kejing kerku jung blei Henry don kapor don ki kap ne kalimat ki bangi yomat ya kina kejing kejing jar kejing kejing ha jaka banganang pan scam susu ya kita kejing kejunga
jaka bangan nang penjeliu susu ya kita gejing doai ke junga penban nga kan ria no nga pet no na kane kalenti ke basisya na kajing ngej junga na kajing it ke junga ya blai na kata gejing doai ke junga na kata kajing IT ke junga ya blai dai mata kada ujob u khod wer nga ya pi ko hanmen ko para wala da pi long over blai wala da pi pendap hok ya kamram jung pi kumu kristan ko kum ka kristan pin don hi ka kap don hi ka por ha ka jing em ka jung pi ka bau blai usha ba kine ke jing jar kin wan jia ha ka jing em jung pi kine ki dai ki lat ki lenti ki bau blai u prang ya ka jing em jung pi u blai u prang ya ka jing ngai ka jung pi ka bau blai u ka ban tenju yo le se ha ka jing em ka jung pi hadu ka no ba manga ba ma pi ngi jo blai kumba u le au job Henry lada manga ma pi ngi don kata ka jing kermen hau blai lada ngi don kata ka jing IT telit telan ya lada hau blai lada wala da hakine ke jing ke jing jar ngalong tau bro ba kloi ban pet shau tang hau marwei klempep utrai unsawan ban weng no ya kine ke jing jar ha ka gospel rung yos ngeu ujisu ha bau rung haying jong simon kasengken kuriem jong usimon kadon ha padeng ke jing pang katiapang Henry haba ki bahaying ki ong ika kadon ka jingpang menta katiapang ujisu ulek haka namar ki bahaying ki laiti ya kane kabreu kabadan ka jingpang hau jisu ujisu haba ki IT ya ka haba uyo iya ka jingej jong kine ki bahaying kasem uwan bat pen ko ya ka uba de kti ki jingka upanyang ya ka kayo jingkoj Berkumjuru bon ki breu ki badan ka jingpang ka jing sitom ngi ki wan shaw jisu. Balai namar ba ki don kane ka jingej hau, namar ki don kane ka jing shania hau, namar ba ki don kata ka mansim IT la de hau, de mata kadau ki wan ra ya kine ki breu ki bapang ka basitom. Te ha ka jing em ka jing piru kane ka jing khot yang i wei pai wei. Bang ni dei ban lek sha u jisu man ka khlib mat. Ngidai ban lecha ujisu man kapor wala dangi don ha kanu ka benta jong ka jing em ka jung pi ngim dei ban ting ngim dei ban kan riano ngim dei ban petno na kalanti ka ba ma uhi ula pan i yangi nang tang yos ngeo ba ka gospel ka ong wat kiksud kiting ban kran khamaru jisu badu jisu sha ba ken kiksud kinwan kran hau namar ba makiru kitip bau day ublay namar ba maki kitip ublay ujisu don ka bor ban sensyare ki baro kini kejing kejing jar baro kejing pang kejing sitam baro kejing syam lanot kejing pi baro kejing sneu jong kane ka perthai ko hanmen ko para kim don bor hakmad ujisu udon ka bor halor kini ki baro kanai gade ke jingkhot jong gospel yang abade pi ha kanai ka sni sakawai pat ka point ka bangi dei ban shim na kanai ka gospel bamanta ka sni kadai ka jing sakri jonga bajung pi haublei ngiyo i ba ka kiao kurim jong simon haba kala yo mat ya kata ka jingkot na blei kala komno kasdang ban pesa kapsdang ban syakri kasdang ban aijing bam yau jisu bat ya baro ki badan rengkat badu jisu bat ya baro ki bawan haying jongka haba manga ma pi ngelayo mat ki jing jing kurku ki jong blai haba manga ma pi ngelayo mat ya ka bor ka jong jisu ha ka jing em ka jong pi ngidon kata ka deity ban lech chakmat ban syakri ya ki wei kam de ban penhun yang apa dia pi kam pat biang yang apa dia pi bangin ong ba ngalayo madi kene gejung ja gejung ai gejung blai gejung kurku gejung blai ngalayo madi ka bor gejung blai yang ala biang Henry M ngidei ban yang na gejaka ke bangidon ban ngin yat sakmat ngin yat saprang ngin yat sakiwei ban ai kata gejung gejung blai kane kadai kajing khot kajong blai yang abade pi bangin syakri u hadin bangila yo mat ya kajing kajing kurku ha bangila yo mat ya ka bor kajong jisu ha kajing em kajong ko hanmen ko para ha kajing em kajong pi yo le se
ngidon ki jingduna ha ke jing em ke jungi yole se teng teng ilong ki bakwan lanat ki bak perkhat tang na kebentai lade o ngala yo ngala hun ngala biang ngaklet no ya ki we ngaklet no ya kata ke jing e ke jing sekre ke jinga yaw ble henry em u jisu khot wearing ip pamanta kasngi kumbam uhi dalade u lech ki we ban sakri kumbam uhi ulau han yar na kai ma beneng jung usha kana ke pertai ban sakri yang abade pi om ban sha sakri om bamangingin sakri yon rema uwan ban sakri nak bantai junga ba jungpi te komta manga ma phiru ngidei ban sim ya kane ka e bau jisu lapan i dalade bamangi ngidei ban sakri ya ki we ngimdei ban ab ba ki we kinwan ban sakri yangi ngimdei ban ab bau blei wan ban sakri nak bantai junga ba jungpi hanrei mangi ke ngidei ban lech sakmat ban sakri yo blei ban sakri ya ki hanman ki para ki jungi habangi sakri yo blei habangi sakri ya ki we klempep ngila ban yo kata kajing e kajing isnei kajong blei ha kajing em bamarwe jungi hakayeng kasem kajunga kajung pi ko hanmen ko para to ken hagane kasngi ngin duai bangin id lade how jisu ai bo jisu ubalawan sakane ke perthei ban hika yang abade pi ban sakri ya ki we ban sakri yo blei kupa mamangi ru ngindon kane kabor ban sakri yaw blei ban sakri ya ki we rukum ju khnang ba nginang yo shu kita gijing e gijing kurku nginang yo shu ka bor no blei ngin dua jar suppor ha kana khlemat Jong ngin yang ngin pla yala ka jong ka jinget nganget hau blei ukpa badan bor baro unong tau ka paneng bad ka kendau bad hau Jesus Christ kun bamare jungu utrai jungi ya balapon nomen sem bokoj ya balakha na kamaria the sati ubasha labein hau po pintus pilatus lasanar phna yu layap latep yu layash kebayap ha kasngi kebalai lami pad ni kebayap ula kiu sabneng usong sakamon ublei kupa badan bor baro nang ta wan pad ban bishar ke beem bet kebayap nangei hau man sim bokoj ha kebalang kathalek bokoj ha kajing selok kerekoj ha kajing ma bekipop ha kajing me pad kado bad ha kajing em bom jukut ha kanega klemat ko hanmen ko para token ngin wan ra yala ka jong ka jing em yala ka jong ki jing kwa ka jing trang ka jing angnot ba marwe jungi jong ka ing ka sem ka jungi kham tame ngi wan ra khmadu blei ya ka balang jungi hasatala ka perthei Ni ola ni kerpa te me ko try ngi karpa de me ko try na ka bantau pa ba ko jungi bishop jungi kilingdo bat ki katekes ba kom uji su kin ik bat su mar kerpang ya ki bapang ki bastom ha kerpe chongki ni kerpa te me ko try ngi karpa de me ko try na ka banta ka ne kerpe kristan jungi bangi aro nginiasno bangi baro nginiasno ktilang pan kersyani ki khot bapang jungi ni kerpa te me ko try ngi karpa de me ko try na ka banta iwe pa iwe nani bahakapor bangi pang tongin pembot da kacing ik ya kacing duai ujisu hakak per kesamani om kamon manga nrei kumba memon ngi kerpa teme ko try ngi karpa de me ko try na kabanta ki bapang kamtam kito ki basya ino marwe ba utrai un ai kacing tengen yaki ngi kerpa teme ko try ngi karpa de me ko try na kabanta ki priu baro ba kumba kedau ukres kinshem ba kijing si tom chongki hakane kachik im kilong kalanti ba sha kaching pad im ni kerpa te me ko try ngi karpa de me ko try ngi duai karpang e na bentai bishop jangi Wilbert Marwain hakane kasngi kajing dapsis nam kajing panbena jong pa bukhoj po Francis
bainlong bishop ha ka diocese ka jungi ngi duai ba blai track and rat nong kurku kurdo ya ina ai ka jing ko ka jing khia kham tam e kata ka jing nang ka jing start ka jing simpang banelam ya ka diocese ka jungi ya ki pai ki jung blai kham jan show blai bakin yo mat ya kita ka jing kurku ki jung blai lang ba ka jing sakri jong i bishop jungi ya ka diocese ngi karpat ya me ko try ngi duai nak banta ki bahi ngasam jungi imei pa ki henman ki para ki kur ki kha ki mei kha ki jungi pa kha ki jungi paro ki ba krisyan yangi habun ki liang habun ki rukam ki ba jingi ai boble try kan rat nong kurku kurdo ki unai ki kat ka ba ki don kam ha ki jung em jung ki ba man lakasngi kham tam me makiro kinang la su ban ban sakri yoble ngi karpa dia me ko try ngi duai nak banta baro ki to ki breu ki bakarpat ki jing duai jungi kham tam me ki ba don hapdeng ki jing pang ki jing stom ki ba don hapdeng ki jing e ki jing jar jong ki jing em ki jung ki ai boble try kan rat un tha sei ki jing e jung u un tha sei ki jing e ki jung u un ai ka bor ki jung u kham tam me lang ba ka snam mo khot ka snam mo ka dor ki jung u kin yo pura ya ke jing kwat ke jing khia na ke jing pang ke jing stom ke baki amat ha ke ne khlemat ngi karpat ya me ko try na ke banta ke jing thumu ba pher jongi ni IT ki hoblei try kan rat un panurlang ya baro ke jing thumu ke jing angnot ke bangidan ha ke jing em ba maroi jungi ha po ka inga sem ga jungi ha ke melang ga salang ga jungi ha ka balang ga jungi ngi karpa di me ko try ko blei ko pa bo ej bo snei ubdap da ka jing da ka bor ba phla ha ka jing em jungi ki khon gi jung me ha ka ne ka sngi ha ka ne khlmat ha ka ne ko por ngi lawan ra ki ne gi jing duai ki ne gi jing karpat gi jungi te kom tang ngi karpa di me ba men sngaw men snap men pen urlong ya baro ki jing don kam ki bangi labu akhmat jume lada ki long kat kum kamon jume ngi pan ni kene daw kris utrai jungi amen yang ku payah bangi terwa yang ku payah upu bangi terwa Kelalong ya syaka medwas nujong me top yang jing terwa long bakku me tribe le pertebra namar ke jing bohu raj me ilo ye pediang upu bangi terwa me so jong kenal jong jing tra jong breu long po jong jing em and yoro ye blai si janam amen ya kawan bangi terwa Kelalong yaga syaka medgas mamjome top yang jing terwa balik jongi yang bukba tebra namar ke jing raj nang le yang terasa le sujuna dak mesin seluruh keslai dan try juna yang kupaya kadu bangi terwang Kelalong yaga kajing ibari jawa top yang jing terwa berjongi Toduai ko para bagai jing pinya junga bajung pi kan long mapediang huna khamad oblei pa badan bor baro to try yang kecinya nak pi jung pi nak benta kecing robert berom berkerteng jungu kajung mentoy yang berbalang bekoi jungu baro kawei ko try ko blei jungi me uba labu habas dang bakine ki e ki bamela tau
kin shan bor yangi ha ka jingklot jongi to ai ngi kerpat bakin kalalong yangi menta ka sakramen jong ka jing bom jukut dau Kris utrai jongi amen. Utrai dan rengkat bat pi to kan tiu yalaki danot to ngai utrai blai jongi da shisha kalong basong hok bat ka badai ka deiti jingi bat ka jing pen yangi haman lakapor bat ka jaka banai ngu yame ko kan rat ko pa bu khoj ko blai badan bor bat bom jukut leng bao trai jingi u Jesus Christ namar da ka jing kha ya u lapan thamai ya ka jing long breu barem bat da ka jing shashitom jong u lapan damno ya ki pop jongi da ka jing mi pa jong na ki bayap ulapli ya kalanti sha ka jing bom jukut bada ka bau keu shame kokpa ulapli wang ya ki kherdap ka beneng bad namar ka ta rangkat bad ka kanhon jong ki angel bad ki rew khoj ngirwai ka jing rwai ya ro ya me bad ngi pen bana khlem sange ubakut utrai ublai ki bad neng pertai sawada kaburam jome Osana Osana Torwa you blaze strong Hosanna you blaze Junon and Yaro you bawan aga kerteng utrai neng pertai sawada kaburam jome Hosanna Hosanna Torah you blaze strong Hosanna you blaze Junon Da shisha melong bukhoj kotrai katmei jong ka jingkhoj baro Namar kata ngikar pad yami topan khoj pan kantang ya kine ki jing trwa jungi da bapa ya mensim jung me kum kam jer halor jongki bakin kalalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi uji sukris hakapor baladino yu badala kamon sngabha ula priang ya ke jeng syasutam ula shim yukpu bad gabangu yame ula kedia ya badalai halag sunran ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba NIT na kebanta jongpi ha kaju kerkom enda lalaya bam ula shim ya kukuri bad kebaingu biang yame ulai halag sunran ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bat bom jukut ya keba enpenme na kebanta jongpi bat na kebanta kibabun na kebanta kajungma pekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajumaya jong kajungai bangi bamyu ne upu bangi dinakane kakuri Ngi pen bna ka jing yap jong me ko trong Namar kata ngi ba pen menta ya ka jing yap ka jing me pa jung u ngi trwa ha me ko try yuk po jong ka jing em ba ya ko khore jong ka jing pen em ngi dai ngu adam namar malanyeu yang ngi ki ba bet ban yang khma jong me bat ban sakri me da kebas ngoret nge kerpa dia me bangi kebayo benta hakamet bat kasnam ukres
ngilong ki ba la panetali ka we daw man sem ba khoj to kan mau ko try ya ka balang jong me ka bala priang hasatala ka perthei ba to pen jana ya ka ha ga jong e rangkat ba do Francis ukpa ba khoj jongi wal bat marwen u bishop jongi ka kan hun ki bishop bat ba ro ki leng do to kan mau lem ru ya ki hanmen ki para shin rang bat kan thei ki balaya thia da ka ba karmen ha ka jing me pat bat ya ba ro ki bala khlano ha ka jing is nei jong me to priang ya ki sha ka jing shai ka khmat jong me to is nei yang i ba ro ngi karpat ya me bareng kat bat kamaria the sati ba khoj ka kmi jong blai ujesa ba khoj ko rem jong ka ki apostol ba khoj bat ba ro ki ro khoj ki bala pens ngo ba ya me pateng la pateng ngin long ba bet ban yo ban talem ha ka jing em bom jukut bat bengini ro bat pandan borom ya me daw kun jong me o Jesus Christ. Dau lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha gijing long kawe jong men sem bakhoj baro ka borom bad gijing ro junom la junom amen. Kohan men ko para ha kane ka klimat ha bangi duwai kane ka jing duwai ka bokres hiu lai kai ngi banduai to ken sajisin ngi wanra ya la ka jong ka jing em ya ka jing pang ka jing stom ka jing e ka jing janjar ka sipa ka lanot jongi paro kat ka bai phi kendu ha ka jing em ka jing phi wanra badai ti yaki how jisu bo jisu da ka bor blei ka jing u da ka snam bakhoj ka snam bakodor ka jing u nuwan ban weng no ya ki ne baro bangin yo mat ya kata kejing koi kejing khia bangin yo mat ya kejing lai luit bapura ko pa jongi uba habneng kalong ka bukhoj karteng jongme kanwan ka hima jongme kalong kamon jongme ha ka kendeu kumba habneng ta yangi menta kejing bam jongi ka bahala kasngi batamap yangi kerengkang jongi mame ka bless new yangi badwad ya lamingi sha kejing pensoi henry depan la yangi na ka bas new to pan la yangi nge karpat ko try na gijing snew baro ha gijing sbon jung me to a jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da gijing rap gijing isne jume ngin laj barabor na kapop bagin yo jing da na gijing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya gijing kerman bokhoj bat gijing wan pat jung nong panem jungi u Jesus Christ Kotra Jesus Christ me belong ha ki apostol jung me ka jing suk ngai ya phi ka jing suk junga nga ya phi wat pe ya ki pop jung henry ka jing e jong ka balang jung me bada ka jing sbon jung me ta aya kai ka jing suk bad ka jing atale ka wei kat kum ka mon jung me mame bi mat basun shar junam la junam amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bad phi to ngene terwai ka da ka jing suk i wei ha i wei pat jing suk bad phi Kajung juskus kan wanra kajung em bom jukat yang iba priang yang kapran priang di mat kesnam kajume kan wanra kajung syar kajung pandram yang hanai ba kajung snai jume ai bangania sem ya kajung koi kajung klai Hakmi ukulong brod jong blay hakmi ubukino ekipop jong kaprate suk yang ekibala shakhat shakane ke jingkhawai jong ukun lang brod ko kan rat nam chong hog baman rung apo kayeng ke junga henry shong tan bektin kamen sem junga kan sakhia hi kamat batkas namu kris kan ri batkan lamingi sha ka jung em bam jekut amen.
Kamat bersama Chris. Kamat bersama Chris. Kamat bersama Chris. Kamat bersama Chris. Jing in, may I naman chongan, manangamla kutran, lemdaterwan, wakajing im siamu. Walang adu kedut, adu kasih adu, nama jomin, naket kajing isne, nama jomin. Jisu be ni pen pau ke chung ngeng ni pen pau ke chung ro ke chung ye me ni pen pau ke chung ai ko ble chung ye me nak benta kan klemat ke karpang ke ba mel ai hengi melawan rung ha ke danut ke chung melawan long do long snam ha ke chung em chung lang ba kamer bat ke snam ke chung me ngitip sai ke Jisu be je ha ba me wan ha ke chung em ke chung ha ba me don rangkat bangi ni don ke bor ban le persai ke jing sneu jing ne ke perthei ni don ke bor ban pediang ya baro ke ne ke jing jar ke jing em ke jing ke ba mel ai hangi o Jisu bi je nang ai bor ni nang pan khlanya ngi shu bang nang la shu ban em ke ba bha wat ha pedeng ke jing jar jong ke jing em wat ha pedeng ke ne ke jing tunju ke jong me ko Jisu bi nang ai bor ngi nang kershan ngi nang yalam ngi nang tenanti ngi Jisu ngite pangidon kam yame ngidon kam tang yame ko blei ko kon rajungi ko nang penem ko nang suspa jungi Jisu ngiwan banai ti la de hame telitelan ya kijingdon kam jungi hagaleng kemet bet kemensem nang ai bor ngi nang sunshar ngi nang pan khlanya ngi nang yalam ngi nang tenanti ngi ko Jisu we dong ini aduai ko blei me balamon bangin yo benta hawe ku bad hakawe ku khuri tai hengi karpat bangin em ha kata karukam ba enda lapen long yengi ka wei hau kres
ngin say so da ka jing kemen na ka banta ka jing penem jong ka perthei dau Chris utrai jongi amen utrai udan rangkat bat pi ublay badan bor baro unkur khu ya pi ukpa barakun badaman sem bakot amen tolai suk bat e chakri utrai da ka jing em baha jong pi South Park Black Connect. Utrai jongan, abang apoy perkan, ya kacing kau ki kam ki jongen, gasi ki klur, kale kabot perkan.